bah kren shi met rit mo. Mar dep kren met lieh ka ong shi met ïong. Ka ong malum mynne. U khun dap shynrang i mei. Withdraw noh ïa ka tiket NPP, phai biang sha ka HSPDP. Lada phim pat dei kumta, phi dang dei u bieit pisa, u langlep bad u ba shu kwah bor. Nga la pynshai shu paidbah hangne, lada ka UDP ka dei ban mih noh na ka sorkar. Are, i dei tang candidate NPP i ap. Kat u Chief Minister u ba dei to Conrad Sangma um ong ei ei. Dei te i Samlin Sangma lei jaka i sait stad. To phi nongkrang hangne na i thep NPP ña peit kai leh kumno. Dang ngor jangor. Namar ngi la peit ïa kito ki jingkren kiba nga hap ban ai jubab. Ki paidbah ki phone nga dei ban ther beit. Kumta ban kren ïa ki issue nga sngew ka shem ka jingeh. Namar ba katu ïa ka por nga hap ban pynshai ïa kaei kaba ki ki kren. Hynrei na ka liang jong uto u duh u pynur sla shatei. Kat ka kyrdan Deputy Chief Minister ban ong hangne ngi ai skim tang ïa uba kyrshan NPP. Phi tharai kan dei kaba dei? Ka kyrdan, ka kyrdan u Deputy Chief Minister dang kren pat kum security, kum u security ap dua. Balei nga ong kumta? Namar ba phi tharai ba wat ka ïing kaba Prestone u shna ka ïing la jong. Ba tharai pynlut da katu ka pisa ha por ba u jop na Congress mynshuwa. Te da u sngew dei bym dei shuh, dei beit tang jong NPP baroh te. Pynpra noh ka ïing. Katu ka secretariat ba shong mynta ruh kam dei te ba shna ka NPP. Kawei ka sorkar hadien kawei ka leit ban shong hangtei. Hangne ban ong ban kam trai na dong sha dong lane ban ai skim tang ïa kita ki briew kiba bud NPP, ka dei ka kam kaba bakla. Namar ba balei? Da kam ïa kane ka JJM scheme ruh hangne ka dei ka jong Madu Prestone. Ka dei kata? Kane ka dei ka central scheme. Nai sai stad than. U paidbah u la dep tip. Ym dei shatei shapoh Pynursla jong phi ba thung kwai shi pynshah du shatei sha jrong. Da la kiew te ïoh kheit, da la kiew te la kut. Hynrei ngi hangne ba thung than te, da ba mut ban jut bam ine ine por, ba thung ba hapoh jut katba mon. Namar u paidbah Sohiong u la tip na dong sha dong ba kin sa wan hiar thma hangne da ka thma ktien. Kito ki jingkynthoh ruh kiba ong hangne, mo Bah Bapuk, ngi ïakren ïa kajuh tang ba ngi hap ban pynshai bha. Mo Bah Bapuk u pynap byrti mynta kat shaba leit. Ngan ong ïa phi, kita ki jingkren beiñ bunsien ki dei ki jingjop. Ïa u Bah Ardent shatei ruh, haba pynap byrti ki ong hangne u nongkhrong tang ba u jop. Te mynta hangne ha ïew ruh phi la kyrtoh katno katno ruh dei ba ngin jop. Ngin ym lah ban ong ba phin shu kren katba phi mon. Kito ki riew rangbah kiba kren kiba la sdang ban kawang ïa nga, ngan ong ïa phi, phi la khan katno katno phin ym lah. Namar ba haba ngi ngi mih ban kren kumne shakhmat, ngi don la ka jong ka nongrim. Namar balei nga ong ka nongrim, mynta ngin ïa kren. Namar haba nga nga mih shakhmat, nga ong ba ka pateng ka jaitbynriew jong ngi kan sa jynjar arshah ban ïa kaba la dep jynjar. Na ka daw balei? 50, 51 snem ka jylla jong ngi ka ïoh la ka jong ka jylla. Ka party Ri Lum bad ki Chief Minister Khasi ngi duna bha. Ki ïoh tang khyndiat khyndiat, hynrei ba bun te dei na kiwei kiwei ki party. Na kata ka daw nga ong to pynryntih ïa kine baroh khoit. Ki la kylla long tang ha rynsan ïalap election, kam shym la urlong. Balei ngi hap ban long kumne? Na ka daw ba u paidbah jong ngi mynta ha ka por election, bun na ka jong ka NPP wow ki la kyrthad. Da leit nga na por Rangsian ym nud ki shi peit na khmat, shi peit ïap dih u briew. Namar balei? Ha ka video ri ki peit bha, tang mar shi nga peit nga samrkhie, ki rkhie lang. Te nga thikna ba ha ka 10 tarik baroh kiba mut ban thep NPP ruh tang ba kynmaw ïeit ïa utei uba phi ong u Myrsiang uba phi shen kyrteng 30 jait. Shata shaba leit lang uta phin leit lang. Namar balei? Ha, nga ngam ju pyrshah. Don kiba buh status ïa ka jingkren jong nga, nga ïoh peit lang. Nga ong khublei, adei ngam ju ïakynduh shuh phi khlaiñ. I sngew nam rem delete wat wat. Kata ka dei ba ngi ngi long paralok. Haba ngi kren kumne ha rynsan, ngi kren beit ïa kaei kaba phi la leh ban wan ban thok hapoh Sohiong. Hynrei haba ngi ïakynduh paralok pat, ngi sngew ïajan beit. Kumta ki riew rangbah, nangta kumba ong kito ki kyntien mynne ba la dep kren, ba shah kynthoh kito ki nongïalam balang, shah kynthoh kito ki paidbah riewngeit Khristan. Wow, ki pynshai ki ak stad, ki leit ban pynshai kylleng kylleng. Hynrei kato ka dei kaba shu edit. Nga ngan ong, sa tang ba bieit ban ong katto ka jingclear ka jingkren ban ong edit. Paidbah shane um tip re phi edit, phi medit, phi padit, um tip re. Tang ba long kato ka jingkren ka dei kaba la pyntuid na u kyrtong ka NPP. Nga ïohi tang ito i jingkren sa shisien ba kren nong Lawmei ruh ba la ong, phin ym lah ban im hane khlem ka NPP, are. Nga ngan shu ong khlem ka lyer kaba buh U Blei te ym lah ban im. Kata ka dei kawei. Hynrei ban kwah ba kata ka NPP ka lah ban ai mynsiem ka dei kaba la lait, kata dei ba pyntuid tylli. Te ïoh don ba la wai ka meeting langtei ba pynsngap ruh te pynsngap ba hajrong sa leit pynoi u deng. Mo, namar haba ngi kren, haba ngi kren, ngi sngew ïeit lang ïa phi. Phi da shah NPP ruh to se ka wan lem noh ha ka 10 tarik ha u budam ba pyrshah jong ka bom. Namar kham subang te sur. Pyrshah shuwa jong ka bom, hin ba hi pit in sawa jam tlang niang. Hynrei jong kawei te jop jop. In long mop mop in subang re. Pyrshah du jong ka bom u ban sawa jam bha. Te kumta, wat ki paidbah ka area Rangshken mynta ki la sdang. Ha katu ka sngi ki leit meeting hangto, don kiba ong jong nga ngin ïa leit khnang mo ngin leit hapdeng syndon. Oh, ki la ïa ring mobile kumto. Nga poi hapdeng ki jong i shibun bah ki ïa don. Ki don kumba 30 ne 40 ngut ki shad shi group ki ïa don lang. Nai hala hangno phin shon ki kawang ha ka bom, ha ka bom. Te katu kaba pyni, wat katu ka jingbun paid phi la phah bos kylleng kylleng. Kiba don hapdeng ki dei jong ka bom. Nga tip shai ïa kata. Namar ba nga ïohi ba ka rukom phah bos kylleng kylleng. Ban ong hangne, ngi ba la khlaiñ palat ka UDP ngin pynher beit da ka rally namar pisa sorkar. Phi ong pynher da ka rally, hynrei ha ka sngi ynda la ñiew ïa ka vote, man la ka polling station ïa ka NPP, ngin pynher syndon da ka rally. U paidbah Sohiong jong ngi mynta u la sngewthuh. Phin ym lah shuh ban kren da kumwei. La kren uwei ruh la pyrta ïa ka kyrteng jong nga te por Rangshken. La kren uwei ruh pyrta ïa ka kyrteng jong nga namar ba sngewtynnat palat te. Ym lah ban ong amazing, ki ong sngewmyrsing myrsing na tum pher. Namar balei ngan shu pynshai hangne, ki bym nang ban khot amazing, ka ong na Khasi ruh baphylla. Biang beit. Namar ba kata ka kyrteng jong nga kaba la jer pura, phi da khot kumno kumno ruh, amazing, still amazing. Phim lah ban khot da kumwei. Ym lah ban ong ba ong tu NPP, nga dei u seh bilat. Namar u samlin ba u seh bilat. Poi sa hawei, nga dei u dieng shaiñdoh, to ar. Hynrei ha kaba lai tu la ong phi la ïohi, nga dei ka kait, chem wat chem wat. Mynta sa hadien hato ka uli pat hangne. Jied noh ïa nga u NPP namar nga dei ka dohbung. Poi sa ka dohbung. Te paidbah Sohiong jong ngi u la ïohi ïa kato ka jingkulmar khlieh. Ïa ka jingkulmar khlieh. Bad kata ka jingkulmar khlieh ka la paw shynna kdar, ka dei hangtai hapoh Mawlum. Kat haba i dang khih ksai kumto shadien, ka kheiñ ka shuki tbak. Ka la dang shadien. Kata ka dei ka signal kumba nga la ong. Kiba dang mut thep NPP hangne ruh kin map ha kata, kata ka dei ka signal ba hangtai hapoh Mawlum ki la lyndang shadien. Nangta kato ka banner ruh kaba long meeting hangtai hapoh Wei Lyngkut. Por ba dang kren kiwei kiwei nga pynkynmaw bha ïa kane khnang ba phin peit pyrman, phin ym babe, phin da ong ni da thep ïa ka bom la biang la i jop lang. Ka shisha sa ïa u Samlin da rem man. Por ba kren kiwei kiwei ym lei lei, mar syn kren Bah Samlin, wah banner kumne, ka khliap shadien wep. Ba ko. Da long meeting hapoh Rangshken khlem wah banner shuh. La lehrain. Kito kiba sdang ban kwah ki ong ne. Bah Deng phi kren beit ïa ka nongrim. Hynrei ngi ngi dei u sait ngin ïa kawang ïa. Ka peit kai te sait ïa ka mrad. Wow, ha tyllun ka sut ki phong ban kren. Da ki kren phi ïoh ne ngin bat ïa u ktang suloi. Nga lei ka mrad. Ki rangbah briew bunsien haba ki kren kim sngewthuh shuh ki kulmar jingmut namar ba balei kane ka kyntien kaba nga kren ka pynkhih win. Na kata ka daw bunsien haba ki kren ki la mutdur lypa ha jabieng, ïa ther beit i deng, ïa pynther beit i deng. Na kata ka jingther ka bun sha kynriang, bun ba lait. Na kata ba balei The power of speech, the power of explain, vibrator is on. Ba pynkhih khynñiuh haduh ban da kren da bun bym nang shuh. Namar ba haba ngi kren ngi kwah ban tih ïa ka nongrim naduh na rympei ïing ka jong phi. Kaba ki khun samla jong ngi kam dei shuh tang mynta, hynrei ha kine ki pateng ki ban wan ruh, ka party NPP kaba la thmu ban khñiot ïa u jaitbynriew Khasi. Hynrei ka jingbakla jong ngi ka dei ba nga ruh khyndiat nga ba bakla. Haba nga leit ban ïalap election nga da ong, ngi kwah Chief Minister Khasi, ngi kwah Chief Minister Khasi. Dei hangta ka ngam mynta. Bad ba balei ka ngam? Na ka daw ba wat shatei sha Ri Lum Garo ruh ïa ka party NPP ki la isih bha. Hynrei da ba ngi pat ngi pynpaw ïa kata ka kyntien, pynjop biang ïoh Chief Minister. Na kata ka daw nangne shakhmat ngi la sngewthuh shai. Bad ngi kyrpad ïa i Bah Pup ba ynda phi jop, phi da dei jong ka UDP mynta, phi da leit hapoh Secretariat ther na phang. Da dei ïano ïano ruh ym ju tieng, ther beit na phang. Phi dei jong ka NPP ruh kylli beit, phi don ha sorkar ruh kylli beit, phi don shabar ka sorkar ruh kylli beit. Kata kein ngin ong ïa phi, you are the hero of our constituency. Kata ngin ïa kyntien iba khyndiat. Kaba nga la pynshai, dang don sa kiwei kiwei ki meeting. Namar ba ngi hap ban pynshai khyndiat khyndiat khnang ba kan rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah. Namar da pynshai lut la long kumba pule pha pule kot ne pha khreh, pha khreh bha ha ka por ba phi thoh exam, hapoh ka last minute la batai, la batai lut, phi khreh la khreh lut. Na mut li thor pat klet lut. Long. Te ngin sa batai khyndiat khyndiat khnang ba u paidbah jong ngi haduh ban da mih kato ka sngi 10 tarik un khie mynstep ban leit ban thep ïa ki vote. Ym dei kumba ong tu nong Lawmei shatei. Ynda la dep ñiew ïa ka vote ha ka 7 tarik, i la bakla. Ngi te ngin ong ngin thep shuwa ïa ka vote ha ka 10 tarik, ngin ñiew ha ka 13 tarik. Tiak tiak. Namar kane ka jingbatai kaba nga kren ka dei ba U Blei ruh u don ryngkat, um ju pynbakla ïa u khyndiat. Phi kwah edit ruh ym lah namar kuren beit ïa kaba dei. Phi kwah leh kumno kumno ruh ym lah namar kuren ïa kaba dei. Ki sngew sohsat kumta haba ki kren, ki shu kyrthat haduh ban da kan dei bun ba ki lait. Nangta ngan ong ïa phi, ki la wan uto u Chief Minister shane ki ong mynne. Hynrei da kren ngan ong ïa phi, un sa kren da ki ktien phareng. Kren da ki ktien phareng ym don ba sngewthuh shane. Da pynshai da ong how are you ruh. Da pynshai no shane pynshai thok te. U sa ne phi ïa khlaiñ. Long ka long. Kumta da phi wan ïalam sa u Chief Minister namar balei nga ong kumta. Ha ki snem kiba la dep ngi ïohi ba ka party NCP ka dei kajuh lang bad ka NPP. La wan ban pynbeit shapoh constituency Sohiong, wan her helicopter. Tur, tur, tur. Rem. Mynta ruh kane ka NPP wan pynher tu helicopter. Tur, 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 tur. La thikna rem hi. Ngi la dep sngewthuh shai kine ki signal. Baroh la pynpaw ha paidbah. Ki longkmie jong ngi kiba dang sir, kiba don hangne hapoh Krang, sngewthuh shai se. Namar ka jingpawnam ka shnong Krang ka her kylleng kylleng. Ngi da long meeting hapoh Rangskhen, tang mar shnong un wan hiar u paid Krang te ngi la sngewsih rupa. Namar briew briew ba stad. Namar ki dei ki briew kiba don bor. Namar ki dei ki briew kiba shemphang. Hynrei mynta lada lang ne la Krang dang don kiba ta, kiba thep NPP. Ngan ong shisha ïa phi, phi dei kiba la dep shah kren beiñ ha u Bah Samlin. Namar ba hane ki dei ki bym ju duwai. Ki Khristan kiba don hapoh Krang, kiba dang thep NPP, ka mut ki dei kita kiba ong u Bah Samlin, sngewbih dohkha, ba klet noh ban duwai. La kynmaw ïa kata. Ka jingshah beiñ, ka jingshah kynthoh ka jong phi ka la long shaba palat. Sngap bunsien ïa kato ka video, phin sngewthuh ïa ka jingkren insult. Kata ine i kyntien ba khyndiat ngin batai, ngin sa batai bha i kyrtong jong ngi Bah Pup. Ngin byrta er ngi lai sien lai wat ha ka slogan jong ka party bad ka symbol UDP. Ha ka bom! Ha ka bom!